Khublei shibun ïa phi baroh. Te ha kane ka video nga ngeit ka long kaba kyrpang eh na ka bynta jong phi kiba peit ïa kane ka video. Phin ïoh shibun ki jingtip bapher bapher haba ïadei bad ka jylla Meghalaya jong ngi. Kumba ngi tip ha ka jylla Meghalaya jong ngi, ngi don kumba 12 tylli ki district ha kaba la seng ïa ki ha ki snem bapher bapher bad ki tarik bapher bapher. Te ha ryngkat ka jingheh jingkmai jong ki area jong ki ruh, phi lah ban dei na kiei kiei ki district ruh. Te lyngba kane ka jingtip kaba nga ai bad pyntip lem sha phi, phi lah ruh ban tip ïa kiwei pat ki district bad mynno la seng ïa ki bad ka jingheh jong ka area jong kito ki district. Te khlem da pynslem, to ngin ïa peit noh shisien don sha kane ka video kaba shakhmat. Kaba nyngkong, West Jaintia Hills District. Ïa ka West Jaintia Hills District la establish, la seng ïa ka ha ka 31 tarik July 2012. Ka area jong ka kan long 1693 square kilometers. Kaba ar pat, East Jaintia Hills. Ïa ka East Jaintia Hills la seng ïa ka ha ka 31 tarik July 2012. Ka area jong ka kan long 2115 square kilometer. Kaba lai pat, East Khasi Hills. La seng ïa ka East Khasi Hills ha ka 28 tarik October 1976. Ka area jong ka kan long 2748 square kilometer. Kaba saw, West Khasi Hills. Ïa ka West Khasi Hills la seng ïa ka ha ka 28 tarik October 1976. Ka area jong ka kan long 5247 square kilometer. Kaba saw, West Khasi Hills. Ïa ka West Khasi Hills la seng ïa ka ha ka 28 tarik October 1976. Ka area jong ka kan long 5247 square kilometer. Kaba san pat, South West Khasi Hills. Ïa ka South West Khasi Hills la seng ïa ka ha ka 3 tarik August 2015. Ka area jong ka kan long 1341 square kilometer. Kaba hynriew, Ri Bhoi. Ïa ka Ri Bhoi la seng ïa ka ha ka 4 tarik June 1992. Ka area jong ka kan long 2378 square kilometer. Kaba hynñiew, North Garo Hills. La seng ïa ka North Garo Hills ha ka 22 tarik October 1976. Ïa ka area jong ka kan long 1113. Kaba phra, East Garo Hills. La seng ïa ka East Garo Hills ha ka 22 tarik October 1976. Ka area jong ka kan long 1490 square kilometer. Kaba khyndai, South Garo Hills. Ïa ka South Garo Hills la seng ïa ka ha ka 22 tarik October 1976. Ka area jong ka kan long 1887. Kaba 10, West Garo Hills. Ïa ka West Garo Hills la seng ïa ka ha ka 22 tarik October 1976. Ka area jong ka kan long 3714. Kaba 11, South West Garo Hills. Ïa ka South West Garo Hills la seng ïa ka ha ka 7 tarik August 2012. Ka area jong ka kan long 822 square kilometer. Kaba khatduh ka last kan long Eastern West Khasi Hills. Ïa ka Eastern West Khasi Hills la seng ïa ka ha ka 10 tarik November 2021. Ka area jong ka kan long 1357 square kilometers. Te kine ki dei ki 12 tylli ki district kiba don hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad nga la dep ban pyni ïa phi haba ïadei bad ka jingseng bad kumjuh ïa ka tarik, u bnai, u snem, phi la ïoh jingtip lut ïa kiei kiei baroh. Te ka video ka la poi sha kaba kut, te tang kata, khublei shibun.